Hadin artayo kajing yartma kiliano napo kari Pakistan ya ka India ha Pahalgam Kashmir kapalapan ya pi arpan rengut ki mensembreu. Kum gajing siu kiliang kiliano ka Pakistan kisipai ka India hanedang step perngapor ke basi baje siteng baje men step. Hangane gajing tombor ka India ki kubor kilayatu uba ka India kala kerwet ya kumakandai tli ki jakari dengan kiliano. Kaba kini kiliano kedai ki beladan benta ban penyap ki arpan rengut ki mensembreu ha Pahalgam ha Kashmir artayo mensua. Di kubor kilaong ba ka simpor ya ka India tang hapo arpsan menit ban kerwet da arpsal tli ki misal haki kandai tli ki jakari dengan kini kileno kabala penyap kumpa prabhongut kileno ha Pakistan kumjo ha Pakistan occupy Kashmir POK ha pedeng ka sibaje san menit hadu ka sibaje siteng hanemen step da kisipai ka Indian Army bat kisipai sun kari India ki misal ka India ki bala target hagi babon tli ki ketem leno kum ha Muzaffarabad Kotli Bahawalpur, Chokswari, Bhimber, Nilumbat kiwe-kiwe ki jaka bala suba da Katnat Intelligence Agency badan ki ketem leno kum ka Lashkar i Taiba LET bat ka Jaish e Muhammad Jem. Kini ki kandai tli ki ketem laong basantli ki dei ki baladan ha Pakistan occupy Kashmir POK ba South li ki ketem ki dei ki baladan ha ki phang pedeng hapo kari Pakistan. Nalor ki prabhongut ki bala khlat hendup hongut ki dei ki bala mensau jur bah ong ki tolong kubor.